Ekspor Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawsynram. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Ka seng Tremon sungobha ka batmu ban kantiu ya ka jingkhoi ka jinggit kle ya ka snong ka thau bat ka jingi shimenta jong ka emlang salang kalami shakhmat ban penkhoi ya ki jabo jaban keleng saudong saukon ka snong Mawsynram. Kata gadai ka sweep away rubbish Mawsynram ka balatib lengkot kum ka sar. Ya ka jing yalang Plie la penlong ha hall jong ka Mawsynram Border Area College bat la penyai do ba healthy marbanyang ubala airu ya ka jing keren pliang songobha bat ula banjur ya ka jing don kam jong ka jing etrai lang jong barok ki nong jong snong ban penne ya ka snong ka bakhoj bat ka bakhoj bakhya. Kit khot jong ka sar ki la penlong ru ya ka group presentation ka bala pen I ya ka jing tmu ki kam snong bat ki program ba ka kenhon kan pentrai kam hagi por banwan. Kajing peni kala pensyai ru ya kajing yo I jengai jong ka sar ban penlong ya ka Mawsynram kum ka snong ka bakhoj leng ba kajing ya sementa jong ki Paitbah. Bernihat ne bernihat wat ka rukom thoru kalaya pher ka bernihat ba tho du wai ka don ha Meghalaya hendai ka bernihat ba tho du yupat ka don ha Assam ka we ka nong ba hendai la phya aliang du pu du sam chungki jilla house name ar prasau ka kai phot ka perthei ka lapni ka kerteng ka bernihat ha khamat e hendai ka khubo ka jingsha bonsin la klet bat omshim la ban pin pau nama ime de la slem de la don hi jaga sanpo kumbangi kinong song iti bi ba ka berni ka hap lang bat ka border Assam himdi ban ong ba kal air ka wan be tang na Assam ye tang na Meghalaya kalong hap reng mo ba hap lang ka Meghalaya bat ka Assam border ki karkhana badon hakani ka nong baru ki long ki bala benta hapdeng arjela ka jingyar ka long kumba 100 square kilometer na padeng gani 8.5 square kilometer ta hap hapo Ripoi district ha Meghalaya kat ba lai point khat lai square kilometer ka basa ka hap hapo ka Kamrup metropolitan district ha Assam banpin bet ye kamat jong ka jinglong jingman jong ka leer ka Meghalaya state pollution control board kadang pet ngon man la ka por ka CAA QMS continuous ambient air quality monitoring station bat ka manual monitoring station ki pet patho ya ka jinglong jingman jokal air klem sange kadero kabajan bahabat ka border Assam tanglai 100 kilometer e ngidon bat ka border Assam kajing per jong kal air kala don sibun kala duna sibun kala kham khoj kala kham pangat nang takini kiding kisi ru dangi pet menta bat ki por ki ba mensua em kala ya per sibun kila jerngam ba ka pollution ta kadan ba sisin ba kila don ki factory mo ya tangim laban len re ban ang hadu ba kandak ta hadu kata ko ba kimi dia long ngi tengim lar ban ya menjur hakador ba jong ka ying dor ba thau an mentri rangba ka chila ong bogla tho shu mentri rangba ka Assam ban thau ye ka joint committee यहाँ का जो रियल फैक्ट है जो मतलब मेन पोल्यूशन था जो फैक्ट्री था पहला मतलब रहने का मुश्किल हो गया था यहाँ पे गवर्नमेंट ने भी बीच में बहुत सारा फैक्ट्री शट डाउन कर दिया लेकिन पहला से बहुत अभी थोड़ा रिलीफ है और शांति है रहने के लिए kal air ka bayat kam sange haupu usam hendrei ban ong ba bernihat Meghalaya ka dei ka nong ba ka ba jabo tam ka penyalam bakla ye gibreo